What the? Ni man, mon eh. Ni tadi. Dan mem, dan mem tak phi mem, popok na, popok na. Ma ki bli dong ma. Bli bangit bli tu me, kata ngam don na ki dalan me. Song sa ini kamra barit ni kap sniuh sa bri barot. Ye me. Me bangit bli me, me sria, sria, sria pathar kum ni. Me bli mo ta. Don bli te me pyn kar ki jingim ta le mang jingeh. Tak pisa rum don le sorkar te bam. Na me, khubor me ksing dam sipan sipan peram sipan sida bam. Peram me le. Sa ni ki jingpang jingtam don bli te me. Ai ki jingpang ngi ni bri ngi barot. Ye me de. Kan sa ki Ebola ki ai je ni ki ai to mshwa. Ngi pynah sha ngi. Nga dang la kum ngi ba bit ba thon me ngi pynah kita kita. Ma. Ai blei la. Legislation Sunday school. Biang. Me recommend pastor recommend. Ah, dei hi. Wan jiseng i ma i dur, i dur ma. Dei kita nga. Nong ta men nong fuak ba sini sini. Ba. Ah, nga joi phi ko i dam ba. Oi, ym dam ba. Ong sa ba. Balei ma phi ong kumta bym don blei ma? Phi ba kwah kren kata. Am nu mynta nga ïohsngew phi, phi kren ba shaphang ka blei. Te kwah ban tip ma kaei ka daw ma ba pynlong phi phin ong bym don blei. Sngewbha sngewthuh ïa phi. Naduh ka por i para jong nga. Pa jong nga. Ba ma nga mynta. Tip ne em. Ni dukan em kumta ka long kumba. Ni ma 20 snem, 30 snem trai ni dukan ka long. Tip ne em, ni shu hiar pateng beit. Ni shu sniew beit. Ba lada ka don blei trai. Nga shu anta trai. Ani sma nga tang la ïoh kam trai. Tip ne em, katba ngi dang shakri U Trai em. Ka dei kaba kata. Tip ne em. Ba bun kumba psiah ïa nga kata ka daw ka dei jynjar ka wan katne, jingeh katne, ka jingpang jingshitom ha rukom. Nga peit kine khynnah samla eh. Nga peit kumne u paralok jong nga mynne. Mai kren mynne ma phi ïohsngew mynne, mai kren shaphang Blei. Peit utu. Utu ba la pass ba nang ba. Ngi na sim u ba bit ba biang. Peit mynta utu shu shong kam kai em tu. Shong kai te le. Phi shu lap. Ta ka daw. Ka dei phi ta ba, ta ka daw nga ong ïa phi. Lada don Blei em, Trai u la ai dai Trai ka pyrthei. Ba Trai u la ïohi Trai ka jingud jong ngi khun bynriew kan. Lada ta ka daw phi, Trai u la ïohi phi. Dei kata. Ap khyndiat mo ba, spa. To, to, khie ba, khie. To wan biang, eh? Apa spa? Oh, to, to, spa, shu. Ni ba, jua ni tang lawan ma. To, ba, to, khie. Apa ba? Ni em la sngewrem. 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 Ni me shi long ki khynnah. To blame tu. Kata. Shu ak le mele, mele. Nambra ong ne, ngan biang nambra ne. Oh. Wa wa ni me shipang. Ngi i kumbu ïeng le chu surem dei. Tata me. Wan te kap sum ïa shu shong, wan mena kam ne shu shong ne. Em shi thot hi shi ba di ma. Num tu kita kena. Ada ba. Ada orang ni. Ïa, ngi, ne pyrthei em. Am, ngeit ne ban don khap sñiaw. Ki fiong? Oh, ne pyrthei em. Am, ngeit ne ban don khap sñiaw. Ki fiong ta? Ha? Ki fiong ta phi? Jai, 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 dam sa ba. Jai, jai. Sa man ba. Nano mane, nano mane, nang kren phi. Nano phi la pynkhluit upa mane. Mynta sa kumne. Bli, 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 kwah ya mane. Te phi ngeit ba don nongkhap sñiaw ne pyrthei? Nga pang leh ïa ne, leh ka khlieh ne, ne, kren ka phi ne, ha? Ko mi ka phi ba. Phi de la, wala sa phi phi. Phi in beli, beli phi. Mi ira. Da, sap shane ngan batai ïa phi ba. Phi ngeit ba don nongkhap sñiaw? Ah, te? Phi ngeit ïa. Te nga dei wei pat ngeit, te kata kan ka jingkylli ka long phi kan, nga dei wei ma nga hangne. Te, da la don nongkhap sñiaw, balei sñiaw jong ne pujrong? Te phi u, phi sñiaw ka long u kan. Ni wei long her, ha? Phi ne. Lada kwah khap sñiaw, wan sha nongkhap sñiaw. Bad uta nongkhap sñiaw, u khap sñiaw kan. Lada kwah khap sñiaw, te u e, bad e long her u ne, ka shong ka mon jong u kan. Phi phi kyrpad phi ka jingim jong u. Ka dei ba kata. Bad kata ka juh hi nga ruh nga kwah ban ong ïa kata kan. Kumba une u briew ba jrong sñiaw, u donkam em ïa u nongkhap sñiaw, khnang ba u sñiaw jong u lyngkot. Dei da. Te kumjuh kumta kan ba. Phi mynne phi ud sha U Blei, phi kynnoh ïa U Blei, kata ka jingeh, kata ka jingpang, kiei kiei baroh. Lada phi phim leit sha U Blei. Lada phi phim leit sha U Blei. Te kumno kan U Blei un wan ïarap ïa phi. Phi da lade phim leit te ban wad ïa U Blei. Dei ma phi em ban ïa ban wad ïa U Blei. Kum mynta phi kubur ne em ïa kaei ba ong mynta. Ïa kaei ba une u briew ba jrong sniew u donkam ïa u nongkhap sniew. Phi kubur em ïa kata? Te kumjuh kein ba ma ngi ki briew. Dei ma ngi ki briew ba donkam ïa U Blei. 2000 snem mynshuwa U Blei la da ban wad ïa ngi. Dei sa ma ngi ban ïa wad ïa U Blei. Bad ka ktien jong U Blei ruh ka ong ïa kata. Ngan pyni ïa phi na dkhot Baibl. Ngan pyni ïa phi mo. Ngan pyni, kam dei ba nga shu kren kumto ma nga. Hynrei ka da thoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar mynne nga ïasngew phi ong ba phi shu ïa leit jingïaseng ne ma. Te lada phi leit jingïaseng te phi shu ïasngew ïa ka ktien jong U Blei. Te ngan pyni kein ïa phi ïa. Te ka ong kumne. Jeremiah 29:13 ka ong kumne. Bad phin wad ïa nga, bad phin shem ïa nga, haba phin wad ïa nga da ka dohnud baroh. Hato phi la ju wad ïa U Blei da ka dohnud baroh? Phi la ju wad? Kata hi. Ka dei kata phi ba phi shu wad ïa U Blei tang ha ka sngi Sunday ba leit jingïaseng. Hynrei phim ju wad pat da ka dohnud pat te. Sngi Monday phi ju wad ïa U Blei. Sngi Tuesday phi ju wad ïa U Blei. Ka dei kata phi. Balei ka bun ka jingeh ka jingjynjar hangne ka pyrthei? Balei ka bun ka jingpang? Balei ka bun kine kiei baroh? Ka dei tang da ka daw ba ki briew kim wad ïa U Blei. Lada phi wad ïa U Blei, hangne U Blei u kular, u ong phin shem ïa nga. Te ngan pyni sa kawei ka dkhot ba kane ruh ka dei jingkular jong U Blei. Na ka 2 Chronicle 7:14. Peit ka ong kumno. Ka ong kumne peit. Lada ki briew jong nga, ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga, kin pynrit ïa lade, bad kin duwai, bad kin wad ïa ka khmat jong nga, bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng, bad ngan map ïa ki pop jong ki, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Mynne nga la ïasnoh phi kren shaphang ka ri. Phi ong ba ka duna ka jingïoh jingkot, ka bun ka jingpang. Ka daw ka dei kata ba ka ri jong ngi kam wad ïa U Blei. Ka daw namar balei? Ngim wad na ka dohnud kaba shisha ïa U Blei. Namar kata ka daw kein, kane ka dei ka jingkular ka jong U Blei. U Blei u ong lada ngi wad ïa u, U Blei un ïohsngew ïa ngi. Ym dei tang ba u sngew ruh, un pynkhiah ruh ïa ngi. Ym dei tang pynkhiah ruh, hynrei un ai ïa kata ka spah ka jong u ïa ngi ba ngin ym kyrduh. Dei kata ka ba. Bad ka Ïoannis ruh ka ong kumne. Uba jar uba thrang bad uba sliang to wan sha nga. Bad to un tong bad un dih na kata ka um. Phi la ju thrang ba? Phi la ju sliang? Ju thrang ba. Ka dei kata ka ba. Bad naduh mynta ka dei ban thrang kein. Ba kita ki jingeh, ki jingjynjar jong phi. Kumta kumne paralok jong phi ruh kumjuh. I kwah ki kylli shaphang ka kam. Ong ïa ki kein ba kin wad ïa U Blei da ka dohnud baroh, te U Blei un sa ai kein ka jingkwah ka dohnud ka jong ki. Sngewthuh em ba? Sngewthuh. Sngewthuh kata. Khublei. Khublei ba. Ma ba ha kum. Ym lei lei. Ym dei re, ym lei lei. Hai. Ngi baroh hi ma. Kam hi. Hai. Jingpynbeit. Hai, ngi sngewtynnat ba phi pdiang ka jingpynbeit. Hai. Hai. To.